kiba la wan katne khrui da ka mynsiem ka jingsngewsih ïa i Bah Bapo. Bad ngi la sngewthuh ba kane ka dei ka jingjop. Nga ai khublei ruh ïa baroh ki MLA, ki MDC, ki ex MLA, ex MDC ha ka kyrteng jong Ki buh ban pynbun briew da ki shuki. Shakhmat. Kata ka dei tang ban pynbun briew. Hynrei ngi la dep ban sngewthuh. Namar ba balei? Kumba ong ka kyntien, ngi khlem ai bai kali, ngi khlem ai bai bam kumba leh lem kiwei kiwei ban ong ba ngin ther, ngin pynhiar kata kata trok kata bos u paidbah ban shu ong ngin wan ïalam nangta nangtei. Namar ba balei nga ïohsngew. Mynta ha sngi nga la mut ba ngan jai jai ngan kren ïa ka nongrim kaba dei jong ka party UDP. Hynrei kato ka jingkren kaba kren hangtei hapoh Dingei nga hap ban jubab mynta sngi. Ba nga la ngan ym sheptieng ïano ïano. Namar ka jingpynsngewthuh bakla, ka jingleit thied ïa ki EPIC ka jur bha. Hynrei phi ka lad ka don. Wat la phi la shah knieh noh ïa ka EPIC lane phi lah ban rah da ka ration card lane da ka bank account lane da ki license lane da ki Aadhaar card, kam pher. Phi lah ban leit shapoh polling station. Namar kane ki la leh da ki buit kiba 30 jait ban ñion ïa ngi kiba na ka party UDP hangne hapoh Sohiong. Phi tip kawei sa ka bos ruh ki la dep bat rupa 200 tylli ban ym ïoh bos ïoh ban wan paidbah hangne. Hynrei ngan ong kane ka jingbun paid ngi hangne ka la pynkhynñiuh ïa u deng. Balei nga ong kumta? Namar nga kwah ban jubab lut ïa kito ki jingkylli kiba kren kito kiwei kiwei hangtei hapoh Dingei kiba ong kumne. Ba hana ki wan kit nangtei na shapoh Mairang, na shapoh Mawlai. Kito ki nongkren ki dei ki ñior ñior, ki phop phop, ki ñiop ñiop. Ngi paidbah shatai sha Dingei ki ong ngi kmen haba phi mih namar ba phi dei u khwan myntoi shimet bad mynta shatai ki la leh sa da kawei ka buit ba ki paidbah na shawei shawei kin khih kin khynñiuh da kaba ong. Phi i wat candidate NPP ruh ong, la wan ïa pynïasnoh katta, la wan pynïasnoh katta, la Mawdngung hangne la wan pynïasnoh thymmai 40 ngut. Da peit u briew kum i ïeng marwei kynthei. Ngi haba ong ngi la wan pynïasnoh, ngi da pynïeng, ngi da ong ki dei kine. Bad ka jingsngewkmen ka long ba u president ka Youth Congress mynta wan pynïasnoh bad ngi. Tei ka don hangtei. Ym dei tang kata, na Rangshken, na thaiñ Lyngkhoi, kylleng kylleng na ka party Congress ki ong ba ym long shuh ban ïaleh, ngin thep lang noh sha ka UDP. Namar ba baroh san ngut kine kiba ïaleh ki thmu beit ban pynliem ïa uto u ex MLA. Kumta ki ong bym don chance shuh ïoh ba shu pra kai ka vote. Kylleng kylleng ki leh pynbeit. Lada dei na ka party Congress, na ka BJP, TMC, HSPDP, ki ong ngin ai jingkyrshan noh ïa ka UDP ban pynliem noh ïa u Beng. Kito ki jingkren hi. Haba nga kren hangtei hapoh Krang, nga ong ba la dei ban kynra ïa kito ki briew kiba ong ngi dang don suloi haduh kat mynta ha ïing. Ki ong hangne ba ngi bat ïa ka bor synshar ngin buh da ka tup ha ïing. Kaei kane? Kam dei ka jingsynshar donbor. Nga ong ïa phi, ïa ito i rangbah. Kane ka Home Department ka la nang bakla katba mih ki sngi. Balei nga ong bakla? Ïohi ïa katu ka video mynta ba phah pulit, phah shane da ki shipai. Tang ba da kiba buaid. Inem.